U Bah Samlin Malngiang, kyrtong ka National People Party na Sohiong Constituency, ba la dep ban thep ïa ka vote jong u, u la ong ka jingïakhun ka long beit ka NPP bad ka UDP. Hynrei u la kop ba ka kham noh sha ka NPP, namar ba u kyrtong ka UDP u dei uba dang thymmai, um pat lah ban bishar ïa ki paidbah. Shuh shuh u la ong ka jingïapher jong ka jingïakhun ha u snem 2018 bad mynta u snem 2023, namar ba ha u 2018 ka jingïaleh ka kham eh, namar ba u HDR Bamkwai ha dwar U Blei u dei u briew uba la leh bun ki kam ha ka constituency. Hynrei ban ïa kaba mynta ka kham suk ïa nga u kyrtong ban ïakhun ïa kiwei pat. Ba nga la wan sha kylleng ka polling station, ba i ba ka jingïakhun hi ka long kaba la noh sha ngi. Bad kaei nga peit mynta kumba khyndai soo tylli ki polling station. Te i ki jingïaleh hi te la leh mi. Te long kaei kaba shapoh pat ñiew da katno. Sa peit ynda la ñiew. Te kumba ka long mynta tang i ba ki briew bad ki nongkyrshan, naduh ki samla, ki rangbah, ki longkmie longkpa, ki ai ki jingkyrshan ba pura bha ha kane ka kynti kaba mynta. Ha Sohiong ka don 44 tylli. Baroh 44 te kam dei. Kan don hi ki jingïaleh katto katne tylli ki polling station. Te ka jingïaleh ba dei ka long ba kaei kaba ngi lead ma ngi, ngi tam bun. Bad kaei kaba kin tam kiwei ki tam khyndiat. Small margin hi. Te haba ka long mynta ka mut ki ïarap bha ba ngi ngin jop ïa ka election mynta. Hi kumba ka paw mynta hi te kheiñ beit ba ka paw ka long beit ka NPP bad ka UDP. Hynrei ngim lah ban tip namar ka seng Congress ruh ka trei bha hi. Ngim lah ban tip ba ka seng Congress haduh katno ka lah ban convince ban pynsngewthuh ïa kita ki nongthep vote ba dei ha ka lynti kaba sop sop. Hynrei kumba ka long mynta hi te ngi ba ka jingïakhun hi ka long ka NPP bad UDP. Baroh arngut ngi don ha sorkar. Tangba kaei kaba phi la ïohi te ka jingkynbas namar na ka UDP hi ngi ba ki long kynthoh beit. Nong ngi hangne te kam don kata ka jingïamap iwei iwei, ngi ïoh beit bad ngi ïaleh beit. Bad nga thikna ruh ba ka jingïaleh jong ngi hangne na kaei kaba ngi ban khreh jingjop kan wan sha ngi bad ka jingkylla ruh haba bun rukom ha sorkar kan wan. Ka jingïapher 2018 bad kane ka snem 2023 ka long kumne. Kaba nyngkong eh ka long ba ha kane ka election mynta ngi la adjourn noh ïa kane ka jingïaleh bad ki baroh kiba dei ban thep. Te mynta ngi sah tang ma ngi marwei. Te kane ka por kumta nga la ïoh ban trei bha ha kito ki jaka kiba ym pat tip bha kumno ka long. Nga la ïoh ban organize bha ïa ka party bad ki samla, ki longkmie, bad mynta ka mut ka don ka chance kaba kham bha bad kaba kham suk kaba mynta ban ïa u 2018. Don ka jingïapher bang bang. Ha ka por ba Bah HDR u ïaleh, long u briew u la trei bun tylli ki snem, ka jingïarap ruh la bun hi. Hynrei mynta une u synshar u dang sdang thymmai, te kan shim por ïa u. Bad wat ki nongkitkam ruh ha man ki polling station ym pat ithuh lut. Te hynrei ngi bad te ka jingïaleh bad long ngi la don ka setting kaba biang. Naduh ki polling station, ki sub unit bapher bapher bad ki women's wing bad ki NPYF long ngi la biang lut te kumne. Te na kata ka daw ka mut ka chance kaba ngi leh mynta ka pher bak la bak bad ka jingïaleh Bah HDR. Te ba 13 tarik ngin ïoh ka jingjop beit ha ka symbol jong ka kot.